Kyrpad ïa U Blei ba un ai ka jingjahthait kaba pura ïa ka mynsiem ba kordor eh jong phi, bad nang kyrkhu ïa ngi, ïa kum ki member jong phi, kyrkhu ïa ki khun ki kti, ïa ki kur ki jait, lem bad ïa ka jait ka kynja ka jong ngi. Kat shaba phi don, kynmaw lem ïa ngi. Shuwa ba ngan shong, nga khot ïa i Kong ba in sngewbha ban wan buh ïa u syntiew uba ka seng ka la phah. Khublei shibun ñiew, lieh thuk lieh thaiñ, tisien da U Khrist. Da kine ki ktien, sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun. Khublei shibun ïa i Kong Dolly Khonglah, na kata ka jingkren jong phi kum ki para bai khie lang bad i Bah Bangtip JBR sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, i Bah Jubin. Te mynta nga khot shakhmat ïa ka kur Pohlong ba kin wan ban ai jingkren ha kane ka por. Te i Bah Jubin Ryngsai, iba dei ba wan na ka kur Pohlong, lehse i dei khun i Pohlong, te na ka liang ka kur Pohlong ruh ka kynmaw ïeit na bynta i dei i rangbah. Te mynta nga khot shakhmat ïa ka dorbar shnong Darrang ba kin wan hangne na bynta ka bynta ka jong ki kaba khatduh ha kane ka nonghoi sngi. To, nyngkong sngewbha ban ai nguh ïa U Blei. Kiei kiei baroh ngi ngeit bad ngi tip ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei na sla jong ka pyrthei. Ka don ka por ban kha, ka don ka por ban ïap. Bad kiei baroh ki dei ki pynïaid stad ka jong U Blei. Ngi ai nguh ïa baroh namar jong ka sngi bad ka por kaba khatduh ba ngin leh ïa ka service kaba khatduh na bynta ine i rangbah jong ngi, khamtam ba dei ruh nongshong shnong ba pura jong shnong Darrang. Ngi ai khublei ïa i chairman ba balang jong ka balang Katholik Bakur, ki rangbah jong ka balang Katholik kiba don hangne, kiwei pa kiwei ki rangbah kiba don hangne, naduh ki rangbah shnong Dawki Bakur, ki rangbah, ki manmei manpa, ki longkmie ki longkmie, ka jingsngewsih kaba tang ba phi la duh noh ïa uwei uta u dkhot ba u rishot ba jong ka ïing ka sem. Hooid, ngim lah ban len, kine kiei baroh ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Nga ïeng na liang ka dorbar shnong jong ka shnong Darrang. Hooid, tharai na pdeng jong ngi kum ki khun samla jong ki nongshong shnong, lehse ïoh phim tip ba u dei uwei u nongtrei ba radbah jong ka shnong. U la trei naduh snem 73 haduh 84. U la long u rangbah shnong jong ka shnong Darrang. Hangta shipor shongthait ka shnong. Kata ka jingshakri jong i na bynta ka shnong ka Darrang. Katkum ka jingtip ma nga la ïoh na ki rangbah ha kito ki por ki khana ba ym don rangbah kum une ba ai ka jingshakri kaba khuid bad kaba suba, kaba la lade na bynta ka imlang sahlang, ka imlang sahlang ka shnong ka thaw. Khlem da peit shiliang ïa ki nongshong shnong ba trei khuid, ba trei hok, ba trei shisha ïa ka kam kaba la pynshet ïa ki, don ei ei ban ai. Hynrei tang ka jingsngewlem ngi phah sha phi. I lok jong i. To, khublei shibun. Khie leit suk sha dwar ka jong U Blei bad na ka jaka kaba phi don, ka long hok kti ka jong U Blei. Kumba phi la pdiang ïa U Jisu u long u nongpynim bad nongsiewspah jong ngi iwei pa iwei. La pynbeit ba i Bah Jubin in ïoh noh pura ïa kata ka niam ka rukom ka jingpynsleh katkum ki aiñ ki kyndon jong ka balang. Bad ha katei ka sngi la don kata ka jingïakren. Ngi tip i Bah Jubin i don ka jingshitom ki khmat bad ka BP jong i kaba shitom in ïaid. Te la don iwei ba napoh dkhot ka balang jong ngi, Bah Dani, u ju don barabor bad i. I la ong ba in wan ha ïing mane. Nga la khang ong long ïoh ba i pang i kyllon. Namar ka sngi Christmas ka dei sngi jingkmen, ngim kwah ban shitom hapoh balang. Ngim mut ban ai i ïa kane ka rukom hapoh ka ïing jong i. Hynrei Bah Jubin i la khlaiñ bad la poi da lade ha ïing mane da ka jingsynran lang jong i Bah Kiang, Kiang Lamin, i kpa jong i Cyril, i paralok u kpa mynsiem jong i, bad da lade i la lah ban leit haduh ka khmat ka duwan ban pyndep ïa kane ka rukom. Bad naduh kata ka sngi la long dkhot jong ka balang ba pura hapoh ka shnong jong ngi. Bad kumjuh ruh ha man ka por ba ju wan ki phadar, ngi ju wan jngoh ban ai ïa kata ka jingbam mynsiem jong ka balang jong ngi, ka sakramen. Bad mynta sngi ruh ka dei ka sngi kaba ka balang ka ju kynmaw ban duwai kyrpang ïa ki tymmen. Bad na ka liang i Phadar Rangbah i la wan ha ka shnong jong ngi ban ai sakramen ïa kiba pang ki tymmen, ban duwai na ka bynta jong ki. Ngi la ïaid lyngba kane ka ïing tang ba i ong i Phadar, utu u rangbah um don, u don ha jingshitom hospital. Te ngi la ïaid noh shawei pat ki ïing jong ki tymmen ban duwai na ka bynta jong ki. Na ka bynta ba la khlad noh, te ngi ju pynlong ka jingduwai ha khmat jong U Blei. Te nga sngewkmen bha ba phi don ka mynsiem jingïeit iwei ïa iwei pat. Phi la wan na jan bad na jngai, nga ngeit ruh phin ïa shim bynta lang ba ka niam ka rukom kaba ka Balang Katholik jong ka Bakur Dawki ha kane ka khyllipmat mynta ban khot ban wer ïa phi ban ïoh bynta lang ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te kumta nga kyrpad ïa phi, lada phi long kaba lah, ka sngewbha ban ïeng lang. Shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ngi tip ba lada pynpra noh ïa kane ka ïing dara ba ngi shong, ngin ïoh ïa ka ïing na U Blei kaba neh junom ha bneng. Ka ïing ïa kaba ym shym la thaw da ka kti. Kumta ngi don barabor ha ka jingsngewsngaiñ. Ngi tip ba katba ngi dang sah ha kane ka pyrthei, ngi jngai na U Trai, namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da kaba ïohi. Ngi da sngewsngaiñ bad ngi kham sngewbha ban lait noh na ka bet bad ban ïadon bad U Trai. Kumta lada ngi don ha bym jukut. U dak syntiew u dei u dak jingkyrmen jong ka jingsuk, jong ka jingkmen. Te kumta khublei ïa kito baroh kiba la kren, hynriew ngut kiba la kren. Nga ngan kren pat, ym dei tang ïa phi ruh, ïa lade ruh. Namar nga ha kawei ka sngi nga ruh ngan sa ïehnoh ïa kane ka pyrthei. Namar kumba ong ka jingthoh, kane ka pyrthei ka la pynpra ïa ka ïing kaba ngi shong. Bad ngin sa ïehnoh ïa kane ka pyrthei, haba ym don jingsuk ngin leit poi sha ka ïing kaba ma u u la thaw. Ym da ka kti briew, hynrei da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, bad kata kaba ngi ïathuh, ka jingim bymjukut ha ka paradais hima bneng. Khyndiat nga kwah ban Ka jubab jong ngi ka long, ko Trai to isynei. Ka ktien U Blei kaba la thaw ïa ka pyrthei ka hima bneng, ban ïaroh ïa U Blei U Kpa jong me shi junom, ko Trai to isynei. Ko Khun jong U Blei ba im, me la pynmihpat ïa ki bahok, bad me la pynkup pynphong ïa ki da ka burom jong ka hima jong me, ko Trai to isynei. Trai Jisu, me la sahnarphna, me la ïada ïa ka mynsiem bakordor jong i Bah Jubin Rynksai da ka bor jong ka diengphna. Tei ha lad ban kiew sha ïew. Phai jo dei ne, jo. Phai dei ne, jo. Sot tau. Ling sot.